Nadu kanyo trik hadu mentang yo kecik support di kipat ki wan ban pek but ndi dem kan ban pek long kilawan sisa ban support Keplim belai kerteng kepap, kabadang yat mentah biju cinema kala sedang menjok jingkersan damar bakani keplim kadon shibun ki jing seneng berkikitin bependan kam hakani keplim kilong ki basngul tunat. Habakran makadon Bosco Media Network mentah kasngi nak kaliang kipat bak ki bapet ikani keplim kila pen sngoi ki jing sngoi jongki bad day na kani kadaw bagi nong pet film kila sedang bantu je biju cinema ban pet ki dalade yakani keplim. long ek bas tunat bangin tip yang sepi kipat ba di film kasi bangin dan continue ban pedi yakani film ter hadu ka apol trik jong mentau penai yo ek kebor ki bas tunat hadu kata ba kidon ki ba om ba ka film ki dialog ki biang tha nantar ka film ka biang tha andre ki dialog ono bi jan borok ki sin ki lok ki bas tunat war breng ka klam war breng hoy tep don ni khna pang ki film ki wan be kum ka ba menin kedai kasih sandi ka ba borok ki yo ki khang ki dukan ki khang ki kali kamai ki dunah andre ki pat ba ki dengan bantui katahi ke ba i semua tunat dapat disukuman ko khrau war breng ka ni ka klam ka bala puntut yang gi ki nok sna film Ndai ngingit skambat pagi pat ki wan ban aya ke jingkersan namar kani ka film kamde ka film ka bla shushna tang ban kan long tangkum ke jitu nah ndai kani ka film ka don ya ka story ka don ya ka don ka daw ba na ka daw ki pat ba ki sngowi ki comments ling ba ki tu ki bla wan page ki sngowi ki ka comments ka good comments dah ta ka daw ki pat ba ki wan ban sakhi dal ki jong kmat namar kani ka film shibun ka jing sneng ka don ha kani ka film nam ta ka jing yan nanti jong ki khon samla ba kam ki khon samla jong baro hi la kalau hau kan thai hau senrang kadan ke jiseng ka bakrawa kane ka film maya kat ka jingi i jangate ngai i ba kane film ka pap kadai sha ta film ka ba tenap mat ka basong khya sha du ta ta bat kane ka film ka airu subun ke jiseng ya kumya ki kon sama lani ki bela he la san ka ju ka jiseng ba mayu ba on pe ni film ba ni kum ki senrang long dei ban em pathar ma long ban su le kai ki kan thai lei ni dei ban dan ta ka bromman eng dei ba kam dei ba ngan su ong ba tang ba ni em pohu ni pohu hai su le kat su ba ni ma ta ka long ka chi ma kala kumbala kumbang ila de bi mutan tu film te ta wan chi ba ve ba dia ke long kawai ru ni ai musim ban ni kat pat ya ki kabun ki balang lagi soha bagi man pet mo ya kan ka film nama hang ni kabun ka jing seneng ka jing mentoy bat ka jing yo jinga ya kai mo ka ba ta ya ka jing tempat ka jing lang kasalang di kamli tak ka hakadang ka song man ka babun ka benta ka ning aji seneng matang ka pan sutu bat ki di bon pet du ladang susna ka kerteng pap babun rangin ta pi phang than dai ladang ngan pek pat ya kan ka film dalam mat ni sutu ke ai ka jemut jong atuk pap tu kan petang petai